Hadin katma kabalane la kumbalai snam AA. Nagaliang jong Presiden jong ke Amerika u Donald Trump. Bat nagaliang jong Presiden jong ke Rusia u Vladimir Putin. Kinsa ye kendu haka kasan terik u benai Agos arjar arpusan ha Alaska kabadan hapori Amerika. Kane gejingya kendu jong kineki arngut ki Presiden baklain bor kanlong bakin ya keren ya kimat ki badai barkat thama hapdeng ka Rusia bat ka Ukraine balai ki jit ya kane ka Alaska kum ka jaka bakin ya kendu kadau ka banengkong kadai baka Alaska kadon hajan jong ka Rusia kum ta ka suk yo Putin baun lej sepo Alaska kadau ke baar kalong bakane ke Alaska kamhap hakane ke International Criminal Court kumta habau Putin ulai sekane ke jaka unum syakem wala hapdeng kijing penjot kijing penpra ye ke Ukraine haga bedai bakane ke thma ke badang yai menta hapdeng ke Rusia bat ke Ukraine kadau ke balai baka Alaska kadai ke baju hapok jonggari Rusia hari haus nem sijar praspa nrupunyo kila dino ya kene ke Alaska se US bat keneru kadonhi ke jing sengujan naga bentah jong u Putin ba umlej se kene ke jaka tungin ya pej ye ki dau ba balai kini ki arngut ki lidar ki bakrau jong ke perthei ki don kam ban ya kendu kadau ke bakong sanhi kadai bakin ya keren sepang kata ke jing sange ya siat hapadeng ke Ukraine bat ke Rusia ki don ki baong bau Trump ulaya lekat bala ban penyesuk ya ke Ukraine bat ke Rusia kumta ladalong ke bala ukwa baka Rusia kan sim ya ki katu katne ki benta na syamingi jong kari Ukraine lada ke Rusia kasenge ban yasiat hanrei ya kane ke benta na kaliang jong Presiden Zelensky u kentaj bat kwa ban ai ya ki benta jong ke Ukraine syaka Rusia ki babun kiri jongga perthai ki don hapdeng gejing artatin yo lese ba kane gejing ya keren hapdeng jong Trump bat u Putin kanlong ka aka ka khubar ka basngausi yo kinmi sada ka weipat kajing ya khaja ka bakham khrau namar ki don ki baong tang yo Zelensky u Trump umla ban ya keren ban sngau thu jingmut kumno unla ban ya sngau thu jingmut bat u Putin idon ki baong bakane gajing ya kendu jong Trump bat u Putin kanam long ka ba seiso namar ki don ki baong balada jia bau Trump bat u Putin ki yahap jing murru arena kaliang jong Presiden jong ke Ukraine unam banjur ban ai ya ki benta jong ke Ukraine sya ke Rusia ki don ki ba tieng bayok kane gajing ya kendu jong kini ki lidar ki ba krau jong ke perthai kanlong ka aka ka ban pensngau si ya ki nong Ukraine bat ka ban yu ya ka hok jong ki Ukraine harai ki dan ru ki ba kermen bakane ka jingya kendu jong ki ni ki arngut ki Presiden kan sa penkut ya ka ne ka thma ka balane lalai snem harai nginam la pat ban tip ya kata hadin bagi laya keren yo bakane ka jingya kendu jong ki ni ki arngut ki Presiden kanang penjur ya ka thma lane yo bagane gajing ya kendu jong kini ki Presiden kan long ga basai so daga bakane ka thma kan kut no sakomen perlok kumno pisngau halor kane hatu kane ka thma kan kut no hadin begini ki arngut ki Presiden kin ya kendu ne kan nangjur haki sngi ki bansawan kublai shibun